ha eden bare kumshi benta ban yo jing ithu na ka benta ka jingdon kam ban biang hakamet kaphat ka Seng Khasi secondary school mauplang kala plat patba ya ka Jingïalehkai kickboxing na ka benta ki kenthai bat shenrang hapo ka jing senran unong pinhikai uba Royal Sun lapang kani ka senjam kathmu ban pinpoi ya ki sama kulie shaki kam ki bapenmi jingmentoi bat kan pinkre ru ya ki na ka benta ka Jingïalehkai first state level kickboxing championship ka banlong ha unailur kanong hikai ka belenda lingdo kala banjor ya ka benta jong ka Jingïalehkai ha ka ban penbha ya ka jinglong renti ka jingshania bat ka jingya da yalade da ka bakentu ikmi kikpa ban kershan ya ka jingshim benta jong ki khun na ka benta ka jingroy papura Tik jingmut ya ka school jungi bangin khot wa lat walenti baki bantin Wanrah yang ni kickboxing ni ke school jungi kalong ba ni i bangila dan kam ya kata nang mar baki kena kani kejuk manta nang ban play ka pat ding dan kam ka sports pat kawai kani ngai lingba ka ni ke sports ngi baki kena lingba jog ni kickboxing kila ban kan concentration self respect discipline but self confidence Mentang ini apa ya ka jinglong jingman ka sunbeneng hatura ka jingkriat kalong